Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilongi khubor bam dagasni. Thei Ialehkai football jangari Bhoi district lembar ke East Khasi district kila jam pat mentasha ka final jangka Ialehkai football hagalimpung Ialehkai Meghalaya games kabasan. Hagajingi khuni ki semi final ki blalong menta kasngi happy A Sangma stadium tura nagalyang Thei Ialehkai jangari Bhoi district kila la hakaban pelim no ya Eastern West Khasi district the sun goal la shigol. Kanam tam hagani gajingi khunde ka imaya shilla ka ba marwe kala yo bakan them hadu south ligi goal but sa shigol la thep yaka da ka rimika khongkai kat ba yaka shigol na ka benta ka Eastern West la thep yaka da ka rimpei basuk imni kat ba na kalyang ki Thei Ialehkai jong ka East Khasi Hills kilala ban pelim no da sun goal la non ya ka South West Khasi Hills ka ba hangne ka nam tam jong ka jingi khun de ka inri la idor Khong thau kabla yo ban thep ar goal but yaki goal ki basa la thep yaki da kamela ri bha lingdo iba shem bha khong sin bar ka idei ban ri shisha kharpan